issue kaba ngi dei ban ïaleh bad ban ïakhun. Nangta shuh shuh ngi don ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei. Kane ka Wah Kynshi kaba ngi lah ban pynkylla kum kawei na ki jaka ïaleh sports ha Wah Lynñiaw. Lada ngi don ka jingïohi jngai, ngi lah ban pynkylla ïa ki katto katne ki jaka jong ka Wah Kynshi ban pynlong ïa ka water sports program. Ngi don ïa u Minister of Sports ha kane ka por. Lehse lada survey bha ïa ka Wah Kynshi, namar ka tuid ha kine ki jaka ba madan. Lada ngi den katto katne ïa kane ka wah, ym kumba den ïa ka dam kaba heh, ngi lah ban pynlong wat ïa ka water sports activity lane program ha kane ka shnong Kynshi. Para ri ba ïeit, kata kan long kawei na ka jingkyntiew ruh ïa ki kam jngohkai pyrthei. U Lum Mawthadraishan uba sdang nangne na Lad Mriaw bad uba kut ha Lad Umsaw. Para ri ba ïeit, donkam ban pynbha bad ban pynroi, ban kyntiew ïa ka jaka jngohkai pyrthei. Mynne shuwa ba ngan wan hangne, nga ïoh ban leit rung na DC office bad nga ïakynduh ïa u additional DC hangtei ban ïakren namar katto katne ki kam kiba dei bad ka jingpynroi ïa ka tourism lane kam jngohkai pyrthei. Bad nga ïaroh shi katdei ïa ki officer kiba la shim khia. Hynrei kaba donkam u ong ban pynbiang ki surok, ban pynbiang ïa ki lad jingïarap ïa kine kiba trei ïa kine ki kam. Lada ngi kyntiew ïa ki kam jngohkai pyrthei ha kane ka dong ka jong ngi, ka kamai ka kajih kan roi kan par, kan kiew ïarap. Ngi don sa ka rep ka riang bad ngi don shibun ki kam kiba ngi lah ban leh. Ngan ïathuh ïa phi, mynshuwa ki kam kiba nga leh ma nga katno nga ïoh nong. Ha kane ka juk ka jong ngi mynta lei lei, lad ki kamai ki bun rukom. Ka sorkar ruh ka ïarap. Ma Wailad mynne la kdew ki skim bapher bapher. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, haduh mynta ym pat lah ban pynïoh lut ïa ki skim ha baroh ki samla. Lada phi jied ïa nga kum u MP jong phi, ngan pyrshang ban ïaleh shitom bad ka sorkar jylla ban pynngeit ïa ki ministry bapher bapher, khamtam ïa ka Ministry of Agriculture bad kumjuh ruh ka Ministry of Small Scale Industries, kaba mut ki ministry ba peit ïa ka rep ka riang bad kumjuh ruh ministry ba peit ïa ki kam karkhana. Ngi donkam hangne ha Ïew Kynshi, ym shuh tang kumne ba ngi ïa die doh tylli kumne. Hynrei ngi la donkam ruh hangne ha Ïew Kynshi ban don ïa ki dukan kiba lah ban sumar pynneh pynsah ïa ka jingbha jong ka doh, ïa kaba thep ha ki machine. Ym tang kata, hynrei ban song ïa ka doh, ki pak nit ba ki ong. Ka doh kaba la song janai bad kaba neh lada phi buh da ki taïew bad da ki bnai. Kata ka long kaba ngi donkam ban pynkylla ïa ka Ïew Kynshi. Lah ban tip ïa kaba kum kata ka dukan hangtei hajan jingthang briew, pyrshah ka, ha Mawlai pyrshah jingthang briew. Ka don tang kato kawei ka dukan. Ngi donkam ïa ki dukan man ki jaka bad ki shnong. Ïa wan hangne bun kiba phong juti. Ym donkam tang, ym don tang kawei ruh. Hangne ka dukan shna juti lane ka karkhana shna juti. Balei ngi sdang noh ïa kane ka kam? Hangne lada slap ruh ki kup shatri, lada shit ruh kup shatri, peit kine ki kup shatri. Hynrei kaba lyngngoh ka shna, ban shna shatri ym don karkhana, ym don ba nang, ym don ban ïa pan na Delhi ïa kita ki lad ban ai training ïa ki khun samla. Ïa ka fund ban ai jingïarap na Mama Sharin Khar. Sha team don slap pynshna shatri na ka bynta jong ngi shane ba jur slap. U dkhar shathie u phong da ka sandal, um ju phong juti. Namar ba shit. Ma ngi ba ïa phong juti, hap thied juti na shathie sha dkhar. Namar ym don ka saiñ pyrthei ba ïohi jngai. Ka ïohi te da ki khmat kiba shai, ngan ong ïa phi. Ba ka ri kan kylla ha ki 50 snem, lada ma phi phi nang ban jied ïa u MP jong phi. Para ri ba ïeit, kiba kum kita, hangne ngi don bun ki soh ki pai. Hynrei ym don ka karkhana shna umsoh. Ki schemes kiba don ba la ong i Ma Wailadmiki mynne, ngi donkam ban pynheh ban pynbha ïa ki. Bad ngin train, ngin wanrah ïa ki commission, ngin wanrah ïa ki agency, ngin wanrah ïa ki expert hangne ha ri jong ngi ban ai training ïa ki khun samla. Kumta kito ki khun samla jong ngi, ki pyrsa ki para ki jong nga, kiba mynta phi dang ïoh thep vote nyngkong, jied ïa u MP ba trei. Jied ïa u MP uba ïohi jngai ban ai ka training ïa phi ba phin ym kyrduh kam, ba phin ïoh bun ka kam kumba ïoh ma nga mynshuwa ba dang samla. Hynrei mynta nga shu ong ïa phi, hangne ngi don baroh ki party, baroh ki political party. Phi don hangne, nga ong na ka bynta ka ILP bad ktien Khasi, ngan leit shithi, ym kum u MP jong ka NPP, hynrei kum u MP ba ïa kine ki issue la kyrshan da baroh ki party. Te ban pynurlong ïa kine ki artylli ki assembly resolution, nga khot ïa baroh ki party ban kyrshan ïa u Bah Rock ha kane ka kynti. Khnang ba ka ktien Khasi kan rung ha ka khyrnit kaba phra, bad ka ILP ngin ïoh ban pyntreikam noh ha ka jylla ka jong ngi. Ngi donkam kyrkieh namar ki samla kim lah shuh ban ap ha ïa u MP. Ba don ka jingïatreilang bad u Chief Minister, kumjuh ruh uba u Home Minister u ïashong meeting man ka por bad thoh shithi ruh man ka por. Ngan ïathuh ïa phi, Home Minister u tip ïa nga ba ngan ïaleh election, MP by-election. U jubab tang hapoh shi taïew da ka letterhead la jong, bad u da soi ruh da ka signature la jong. Ba la pdiang ïa ka shithi jong phi, ka sorkar kan sa pyrkhat. Lada shuwa ban long election, u la ithuh ïa u Professor D R L Nonglait. Katno tam ka jingithuh lada phi phah kum u MP. Nga buh ïa kane ka jingtyrwa, lada phi ïeit shisha ïa ka ktien Khasi. Te kumjuh ruh na bynta kiwei ki issue, nga ong ïa phi, ngam long satia u candidate tang jong ka NPP lane tang jong kawei ka party. Ki issue kiba nga la trei na ka bynta ka education, ka secularism, ka tourism, kiba nga la ïakhih man ka por ban pynroi ban kyntiew, ki long ki issue paidbah. Shuwa ba ngan kohnguh ïa kane ka jingkhot lane ba ngan tip ba don ba khot ïa nga ban leh MP, nga la ïakhun ïa kine ki issue paidbah. Kumta ngam dei satia u kyrtong tang jong kawei ka party, hynrei nga dei u kyrtong jong phi u paidbah. Para ri ba ïeit, nga dei u kyrtong jong phi iwei pa iwei. Nga ai khublei kiwei ki party, ïa pyrshang ïa ka ban ïakhun ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngewnguh ruh ïa ki nongmihkhmat kiba la leit noh ha shuwa jong ngi, bad ïa kiba mynta ruh kumjuh, kiba ha kane ka constituency lane shawei ruh. Hynrei kawei kaba nga ong ïa phi, donkam ïa ka jingbishar bad ka jingpeithuh kaba sali ïano ban jied. Para ri ba ïeit, ngam don jingpyrshah ïano ïano. Hynrei nga ïa shah ïa phi baroh. Ngam kwah ban pyrshah ïano ïano. Nga shu ïeng beit ha ka nongrim bad nga kwah ban pynbha ba ban pynshai bad ban tei biang ïa ka jaitbynriew Khasi Pnar, ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum. Para ri ba ïeit, ki ktien phira jong nga ha kane ka jingcampaign, ka jingpynshai paidbah na ka bynta kane ka election ka long ban pynbha, ban pynshai bad ban tei. Nga khot ïa phi ban ïatreilang na ka bynta kata. Haba pynbha, nai shuh ka ïashim ka ïapet, nai shuh ka ïapet madong, nai shuh ka ïabishni, nai shuh ka ïasngew party, nai shuh ka leh shiliang, ka pet madong, hynrei kawei ka sur, kawei ka poi. Bad kata ka long ban pynïoh ïa u MP uba dei ha ka por kaba dei bad kaba donkam. Ngi donkam eh ban pynrung ïa ka ktien Khasi. Ngi donkam eh ban pynroi ïa ka education. Peit ïa u briew ba dei na ka bynta kita ki kam. Para ri ba ïeit, ka por kan sa batai lano yn pynlong ïa ka jingïathep vote. Lehse ka lah ban long ha kine ki khyndiat bnai, ar bnai, lai bnai ki ban sa wan. Ban ïa kyntu ïa phi baroh ban ïa mih ryntih shriat, ban ym pynleh ei ïa ka vote ka jong phi. Kyntu ïa ki khun ki kti, ki para marjan, ki para shnong, bad baroh leit sha ka jaka thep vote da kawei ka sur. Bad nga kyntu ïa phi ban jied ïa u briew ba trei bad uba lah ban ïohi ïa ka da kawei ka thong, kawei ka jingangnud, kawei ka jingthmu ban pynurlong ïa kine ki mat ki jura kiba la kdew shakhmat. Bad nga kyrpad ïa phi, khlem da thew ïa ki jingduna jong nga, nga lah ban don ki jingduna bad ki jingtlot. Ngam dei uba janai, ngam dei uba tip na dong sha dong. Hynrei nga donkam ïa ka jingtreilang. Barabor nga dei ma nga ban examine ïa ki khynnah ha university, ha skul, ha college, ha university. Nga dei ma nga ban examine. Hynrei kane ka por nga dei ma nga ban shah examine. Nga ai ha phi ïa ka burom, ka burom bad ka bor, ka nam ka dei ka jong phi. Examine ma phi ïa u Bah Rock, u biang ne um biang. Lada phi i u Bah Rock u i biang ban leit kum u MP, hadien ba phi la sngap ïa ki jingkren jong u, nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban jied ïa u Bah Rock ha ka sngi thep vote bad shon ïa ka shap jong phi. Ym ha ka dur jong u Bah Rock, hynrei ha ka dur jong ka kot. Ïoh phi shon ha ka dur u Bah Rock lane na ka vote. Kumta sngewbha ban ïa mih paidbah ban vote ïa u Bah Rock bad shon ïa ka shap jong phi ha ka dur jong ka kot. Nga ai khublei, kyrkhu kyrdoh, kitbok kitrwiang ïa phi. Sa ïaleit suk baroh, khublei shibun.